Ka Voice of the People Party VPP Youth Wing haka arpulai tarik ujemang araja arpusan kalapa da kasiti show sembut menteri rangba ka jella uba Preston Tensong buntuklar lam halor ka jingdawa ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTODA ban penkiu no eka baikit kok na kitrai karkhana ka balas dang nadu katayog baningkong jong panai jemang. Kini gajing Pak Siti ke Youth Wing kadai sisngi hadian bau Presiden rangba katai ke parti uba Arden Mela basayomot ula letche ke jaka baka association kala penlong ke jing ki ban ai ke jing kersan bapura halor ke jing dawa jongki. Habakran sigilat pathai kubor uba Marbo Dekar u Presiden ula ong banaka liang ke Youth Wing ke ai ke jing kersan bapura halor ke jing dawa ke MCTODA bat kumta usumbut menteri rangba ke jela udai ban simkhia halor ke ni. Menen kesengiru i Presiden jungi ba adan ilalet banya aimen sim ya ka MC toda halor kitu ki mat jingdawa jong kani ka association bat kunjuru nagaliang UMLA jong marung keneng iba having stone kharparan ilalet ban aimen sim ya kani ka MC toda te nagaliang wing munta kesengi ngilakwa bani kendu iba Preston ban ai ya ka we ke city halor ba nakaliang ka Youth Wing kajungi ngikwa ba ka Sarkar Jela ba Preston Tensong ibalong Deputy Chief Minister in intervene in tukular lam ya kani ka jingdawa jong ka MC toda ka jingdawa kalong ban penkio nani ban revise kita ki rates ka bai kali ka bai kit jong kini kinong nya atrok na kita ki coke factory ki badon chatich po East Jantia Hills district de ngiklam yo la bangin le bani kendu Deputy Chief Minister hendrai nakaliang Youth Wing kejungi ngila suphano na kamil menta kasngi bat kamil kala poi saka office jong Deputy Chief Minister bat akaju kopor ka baar pat kalong ba nakaliang ka Sarkar Jela kadai ban khmi ba halor ka jing ai kam ya kini ki nong nya atrok ki badon stage po East Jantia Hills district ba kadai ban long fair and equal kamtam ya ki traishnong ki jongi bat ngalai iru ba ka MC toda kala propose da katu ka serial number system ka jongki bat nganget ba nakaliang iba Preston inle ya ka badam kam halor kini ki jingdawa jong kani ka MC toda de nakaliang ka Youth Wing ka ju kopor ni penpau ya ka jingkersan ka popura ya kani ka MC toda bat ka ju kopor ba lingba kani kiti kabala poi da kaba ngi supha da kamil saka office Deputy Chief Minister nakaliang ka Sarkar Jela ba nakaliang uba Preston Tensong in simkhia habidei ba kani kamat jingdawa jong ka MC toda ba nakaliang ka VP jong Youth Wing pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F haka bam bangi bam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam madon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya